Kani kadai ke Batisi TV. Bat pidang pet ya ka khubor baman kasngi belawan ra shepi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Ka Hill State People's Democratic Party ka bayai lenti ya ki sanpho tali ki maumer. Hagaba syakri ya ki ba ya ki jilla hne ka sngi ka shipho tarik unai weng arajar khatra. Kala Rakhe ya ki Jubili Ksiar nado balaseng ya ka hakashipho tarik unai weng jong ka Snem khat khandai spa nre phufra. Dakaba pliru ya ka office trekam jongka kabadon ha Boys Road hajan ka PGT College Shillong. Ya ka office trekam jongka seng la ple ba do president jongka seng uba KP Pangyang harengkat ka jingidon lang ki nongkit kam jongka party kentupru ya ki MLA ki MDC bat ki nongmi khmat barim na ki constituency beper. Ha ka jing ple ya ka office trekam uba Pangyang ula penheru ya ka lama badon ya ka sharp using jong ka seng kum kadak ban ple ya ka jing Rakhe ya ka Jubili Ksiar kaban sapunkut ha ka khat san tarik una pra mentau Snem haba phaidien syaki sanpho Snem bala letno ki nongkren ha gane ka jing yalang kila pun kan mau ba kumno ka Hspdp kalami perthai ban penyo ya ka jing dawa jela bapura hapo ka jing yalam jong uba hoping stone lengdo bat ki wei de ki rangba ki bedang im bat ki bala khlatno na gane ka sla perthai Uba KP Pangyang haba kren hagani gijing yalang ulaya thu baka Hspdp kapalaya la bon Snem hapdeng gijing bar gijing yale kiba bon kanang yai kiu shaprang da gijing kershan bar gijing snok tilang ki ba nongshong snong jonggani gejela tina kalian jonga ngasoban ong ba ke parti jingi kelaya leng ba shibun tili ki Snem bat ngilaya kendo gijing ki babon ngilaya kendo ru ya kita ki bagi ong mo gijing em ki highs and low Hakajing em jong priuru dangi super khat sanpho Snem mo hang ne thai la bon ki bakot sanpho Snem dangi perkhat na du ko por padang khai ngi dang klung hadi nang tungi wan ke jinglong khna nang tungi wan ke jinglong rangba wan ke jinglong temen hakabangi la long ki temen ki san hakabangi la sngau thu khambha ya ke jing ya lenti jo ke jing em ke jongi tukum jo kum ka party ke jongi ro haki sanpho tli ki Snem la bon ki jing ya lenti ka ba I mai ba hoping lingdo ila ya lingba ringkat bat kinong seng ringkat bat ki member kinong edon ringkat bakani ka party ngatrai la bun ki jing ya lingba ki jong la bun kita ki high ba kita ki low la ka jing don Emily khat sangut don Emily sa argut ha ajar khat saung ki job nyongut mentangi don saungut kita ki high san ki low ki don bet Hagajing island ti nata day haknu ko bentaru nganget scam bakani ka jingdap sanpho Snem jong ka party ka jongi kanang long kata ka jing I men sim ya ka ri bat ka jai men riu hi brok ko we ya phi kinong kit kam jong ka party bangin kan mau bangin laju don teng khat saungut ki MLA bangin laju pen mi nyongut ki MDC But how news Snem arzar khat khandai bangin lech election ru ngin pin mi bun ken ki MDC khnang ba kumbong ba LG nok statement ne ngin yo ban sanshar ha district council ngin yo kin man pin I ngila ju pin I teng te kata hagopor bo president barem jingi u yo ya kalat ban long CM ha district council badi ba hoping ru ila bateng ya kata ka kerdan hang tai hapo district council bad haba ki bat dekne ka kerdan kelayo ban pin I shibun ki kam ki ba ka jai baru jingi hadu menta kanum klet tengah nget scam ba news Snem arsar khat khandai ru da ka jing tre shi tom lang jingi we ke jing ba lingkor kam long tang ya ki president ya ki secretary ki nong kit kam jong ka CEC ka jing tre shi tom kari ban long lang hangi iwe pe iwe telas go bonong ngaso sarong yelde bang ade mong mi khman na ka party Hspdp ngaso ban ai buram mi ka party nangalong UMDC hawar Jharkhand rio bat ngalalong UMLA hawar Jharkhand pra bat ngalalong ru minister jong gani ka party hapo ka sarkar MDA ngaso bonong bagani ka party ka badon menta ngidon tang angot ki MLA handai ngaso bonong kadai ka mat ka bakongsan banyak kit banyak ba ya ka party nagamta ka jingbet ki jingbiang ban kentiu sa prang ya ka jingdon kinomi khwat ki jongi om tang armon namar ngam kwa bangi kum kinong yalam ba ka party kan hiar sapo ngi kwa bakan kiu si jrong kom ba ka party ka ya lenti sanpho Snem si bon ka jing ke kendo
hak itu ki por ki Snem ki balalik ngakan mau Snem kat kendai spa prapo pra kendai pulai ka parti kala job bun teli ki siat habe David MLA Henry Sosi undala job ki pet no nak seng te hak to ko por ka an ka pat khang ki MLA ban kan tiap nak away sikawi Henry ki mino nak parti tang nak benta ka jing mentoi simen telas ngo banong baka parti ke kendu si bun ki jing ki bakum ki ne ki nong yalam sano kan poi ke parti onda job kumut kile mino ya part na parti ke election part 1 le parti telas ngo banong ka parti ke kendu ki jing hadu ka pa haba tiket do ki kendu ki jing haban penne sombor ki kendu ki jing gombalong UMDC jong kanong steng ladu so sombor kajing mat jong ni ka parti kam dai ka pasuk ban ya Rakhe kumne ban chuang bai ngi sro kemen hadai to tip bakalan tiba ka ni ka parti ka ya si bun ki sya ki batar ya ka kejap unong yalam jong ni barat ba mai joping stone ling do tengah snow banong hapdeng kajing ba ka jing jenjar baka ni ka parti menta kaladap san po Snem ngasgau sorong ba naki regional party rilom ngasai kadai ka party Hspdp kabaladap berkenjo menta san po Snem ngasgau ngidei ban burom ni party kabala ban cakri ya kari bagajat ban reo gombale pani mene sekmat ya kijing baper baka ne ka party kalakit kalaba ya kani kari bagajat reo jongi ngasgau banong don gibreo ki balayong kumno ngine ka party Hspdp kumno ngine join sa party Hspdp namar kinong yalam ro imat idon su kiong ngong ko pat ba ko kinong tikam ka party ngakar pat EP kam mentoy bandon kinong yalam lala ka jing stom jingmot bat ka mensim mencakri ya ka party bagi jai benrio kam don kasngi jing dap san po Snem jong ka parti jongi kada somo sobromi blai trai kan rat uba penla ya pi yang yangi bandon hangni mau menda ka sia ka jing Rakhe jong ka san po Snem walagi no elam ki bahaswa kim don su ndeki mati jongki ngira thok deki dak Ksiar dak rupa ka souvenir ka bangai scam ba ka mensim jong ki no elam ku mai bat ki wei kin kemen bat kin shat kemen ha ka si ku mo iba samlin bat ka parti ni ai ka buram ni ai ka jing sung ka bakrau ya ki nong yalam ki ba menswa ya ki nong kit kam ki ba menswa ya ki nomi khat la ki MLA ki MDC la ki MP ki ba menswa ki volunteers ki ba sha set pato bat ki nong gershan ba chir hem par khoi ba lese ka jing ya den ti jong ka parti san puti ke Snem kam dai mani la dai luf bar me ki ba dai ka ti ka diang ga jong ki dai ka jing trai stam ga jong ki dai ka jing ai ti lut me do mensim ga jong ki ba ka Hspdp kan yo iya kan ka building tadi ka office jongka haka jing dap san putli ki Snem ngada dokumen ci saya kan ni ba ka kwa pen pau ya pi ki pai ba hang ni ki nong trelang jong ka parti ba ka jing thu jing ka long ban pen borom ban nyu ko ri nong hilam men swada ka ba ka parti ka im ki kwa ba ka ni ka office building ka de ban yeng